jinglen city jong pawes ko sini Kristan Ephesus kelenang besan ke dikhat arpuai hidup balai pulai tu ya pendam burom mar kaliang namar kejingting burom nyau Kris pigi kan thai tu pendam burom halaki tengah lakum hau trai nabau tengah long ukli jong ka tengah kumbau Kris ulong ukli jong ka balang kamet jong u bat ma uhi ulong unong pen im jong ka kumba ka balang ka pendam burom miladi hau Kris kumja ki kan thai ru to kin pendam burom halaki tengah hagi ege baro korang ba to ie ya lagi tengah kumbau Kris ula ie ya ka balang bolai ti ya ladi na ka benta jong ka bendu pen kentang ya ka ba endau la pen khod ya ka na ka jing saj ka lem bat ka ketien untuk lah mencium ya ka balang haladehi ha ka burom ka ba klem jing thobria ne jing sti la ne ka ka ba kum kini khnang ba kan dup long ka ba khoj bat ka ba klem dang kum taru kirang ba kin iet yala ki tengah kum ba ki iet yala ki met jaru ba iet yala ka tengah iet yala dihi namar om judan mano ba isi yala ka do Henry Psa badu sumar ya ka kumbau Kris ule ya ka balang namar ngilong gid khod kamet jong u na kani ka dau breun ino ilau kpa ba ka kemi bat unsno hala ka tengah bat ki arngot kin yalong ka wei ka do kani ka long ka jing maya ka bakrau ngamut ba ka theu yo Kris bat ka balang lajar kata to wei po wei un it yala ka tengah kumbau it yala dihi bat ka tengah pan to kan ting burom yalau tengah ka ktien jong utrai kasam ngabashi spa arpu pra sok kita baro kibating burom yautrai sok kita baro kibating burom yautrai pat kibayai kilenji jong u naga jing tre gi kti jong pi pen se obam pen sasuk pen saman bha suk kita baro kibating burom yautrai katanga jong pi kalong kum uding wain basai so hapadeng kayeng jong pi ki ho jong pi kum ki sei lung uding olem so dong kami jong pi suk kita baro kibating burom yautrai shisha and skarku kum ni yau brio bating burom yautrai tu trai karku ye pi hasian to pinyo i baka Jerusalem kaman bha shilenter kisngi jingem jong pi suk kita baro kibating burom yautrai kejing pulian gospel bakut kat kum Lukas kalnong bakhat lai kidkhot khat pra hadu bar kuwei Jisu la ong ka himau blai kalong kum ei bat ka ngan pen srim ya ka kalong kum usombo jong usombai snapa yau bau breu la shim bat ula bet ha ka kpe jong teu jentong ulasan bat ula kala long uding bat kisim kasun kelaya thau skum ha kitanan jong bat ula ong biang bat ka ngan pen srim ki himau blai kalong kum uthiat yau bala ka kan thai kala shim bat kalap cep hapo lai parhau pureu hadu ba un da siap lut baro ka gospel jong utrai